jingïoh ïa ka skim PMGSY ban pyntrei ka surok Marngor sha Phyllud 4 kilometer tam naduh u snem 2019 ka la long shisha ka jingkmen ïa ki paidbah nongshong shnong katei ka thaiñ. Hynrei kumba ka long mynta, kane ka jingpoi jong katei ka skim ka la pynlong pynban ka jingsngewkhia bad sngewsih ïa ki paidbah katei ka thaiñ. Namar ka jingbym pat lah jong u kontraktor ban sdang lane pyndep ïa ka jingpyntrei, wat la ka por ka la kut noh mynta u snem. La ong ruh ba ka jingsniew jong katei ka surok mynta ka la long shaba palat bad ka la ktah shisha ïa ki paidbah katei ka thaiñ, khamtam ha ka por lyiur. Bad kawei kaba kham kordit shuh shuh ïa ki paidbah katei ka thaiñ ka long ba tang namar ka jingsniew jong katei ka surok ka la shem jingeh ban pynpoi wat ïa u khaw ration. Bad na ka liang ki paidbah ki la hap ban ïa mih ban ïa maramot shuwa ïa katei ka surok. Halor kane ka surok, ka seng Hynñiewtrep Youth Council Mawthadraishan Circle, ha ryngkat ki riew rangbah, ki longkmie ka shnong Phyllud, ki la leit ban ïakynduh ïa u SE jong ka Western Circle ban dawa ban shim khia ïa katei ka bynta. HYC Mawthadraishan Circle, mynta ka sngi 4 tarik ngi la ïoh ban ïakynduh ïa u SE jong ka Western Circle Nongstoiñ ha kaba ïadei bad ka jingeh jong ka dong bad ka thaiñ, khamtam ïa kane ka surok kaba na Marngor sha Phyllud kaba 4 kilometer shiteng, kaba ngi ïoh lyngba na kane ka skim PMGSY. Ha ka jingshisha na ka liang ka seng bad ki paidbah nongshong shnong, khamtam jong ka shnong Phyllud, ngi dap da ka jingsngewkmen haduh katta katta ban tip ba na ka liang ka shnong ngi ïoh ïa katei ka surok kaba 4 kilometer shiteng. Hynrei kaba sngewphylla ka long ba ha ka jingshisha ïa kane ka surok la dei ban pyndep naduh, la dei ban pyndep mynta ka snem bad ka la dei ban sdang trei naduh u snem ba la dep. Namar ngi tyngkreiñ katkum ka signboard kaba la thoh ba ïa ka jingtrei dei ban sdang naduh u snem ba la dep bad mynta ka snem ka la dei ka snem ban pyndep noh ïa ka jingtrei. Te hynrei kaba sngewsih ka long ba haduh mynta mynne ba u snem 2020 la jan kut noh artat. Hynrei kano kano ka dak ka shin na ka liang u kontraktor ba pyntrei ïa katei ka surok, ngi khlem ïohi ei haduh mynta mynne. Bad mynta ka sngi ngi la ïoh ban ïakynduh syndon ïa une u officer uba dei peit ïa kane ka skim PMGSY ryngkat ki riew rangbah jong ka shnong Phyllud kiba don lang bad ngi ha kane ka por. Ka daw kaba na ka liang jong ngi kum ka seng ngi pynpaw ïa ka jingsngewdiaw haduh katta katta ka long ba ka jingsniew jong katei ka surok ka la long shaba palat liam. Namar ngi tip skhem ba ïa katei ka surok la dep sanction, wat ka signboard ruh la thoh lypa. Bad ngi ïohi ruh katkum ka signboard ba mynta u snem ka la dei ka snem ban pyndep ïa katei ka surok. Te hynrei na ka liang jong ngi ngim ïohi dak ei ei ba na ka liang jong u kontraktor u trei. Hooid, ngim ong tang na ka, ngim ong ïa baroh kiwei pat ki kontraktor, ki don bun bah ki kontraktor kiba trei ha ka dong bad ka thaiñ jong ngi hangtei Mawthadraishan. Ngi ïohi ïa ka jingtrei shitom ka jong ki bad katto katne na ki kontraktor ha ki bynta bapher bapher ngi i ba ki la jan pyndep artat ïa ka jingtrei ka jong ki. Te kaei kaba na ka liang ka seng ngi sngew ban pynpaw bad ban ai jingmut ruh na ka liang ka seng sha ka department hi bad ka sorkar hi baroh kawei ba haba phi la dep ban ai tender, ki kontraktor, ki nongpyntrei ki la pynbit pynbiang ïa ki kot ki sla baroh. Ka department kam dei ban hun tang ban receive ïa ki kot ki sla bad ki jingdonkam baroh jong ki kontraktor. Hynrei ba phi la ai ïa ka order ban pyntrei, ka dei kamram jong ka department hi ban follow up bad ban pynthikna ba ka kam ka jong ki ka dei ban sdang noh kumba ki la ïoh ïa ka order ban pyntrei. Kata ka dei ka jingai jingmut. Ka government ha jingshisha ka dei ban da screen bha, ka dei ban da tip bha ïa ka capacity ba ki nongpyntrei lane ki kontraktor kat ka jingheh jong kane ka PMGSY kaba da ki klur, ka dei ban da screen bha ban pynthikna ba uta lane kata ki don ne em ka capacity ban trei ïa katei ka skim PMGSY. Lada na ka liang ka office, kumba ngi la ïakynduh mynne na ka liang ka office lyngba une u Superintendent of Engineer u la kular skhem ha khmat jong ngi ba na ka liang jong u un kloi ban shim khia ïa kane bad ban thoh noh mardor sha government. Lehse na ka liang kontraktor u lah ne em ban pyntrei ïa kane ka jingtrei. Lada um don capacity, lehse na ka liang jong ngi kum u seng ruh ngin sa dawa ban pynsangeh noh bad ban retender noh da kawei kaba thymmai. Kata ka dei kaba na ka liang ka seng ngi kwah ban pynpaw ha khmat ka jong phi. Te ngi na ka liang ka shnong, khamtam kum ïa ngi kynthei ha ka pang ka shitom. Ha mynnyngkong ïa ba ngi ïohi ba la pynïang ïa ka signboard ngi dap da ka jingkmen. Hynrei phi sngewsih kata ka jingkmen jong ngi tang shiphang ka wanrah ïa ka jingsngewsih pynban namar ka don tang ka signboard khlem da pyntrei ïa kane ka surok jong ngi na Marngor sha Phyllud. Naduh ba wah ka signboard haduh mynta ym pat ïohi dak ei ei. Te ngi pynpaw ka jingsngewsih shisha haduh katta namar bun sien ngi la mih dak shnong ban pynbha ïa kane ka surok. Ba ngin ïoh ban kit dewkhaw ration nangta teng teng ban lait ka kali na Marngor sha shnong. Bad nga sngew ban ong na ka liang jong nga ba ngi kyrpad ïa ka sorkar bad ïa ka office baroh kawei ban pyntrei noh kham kloi ïa kane ka surok namar ngi la ïakynduh jingeh la bun snem. Bad mynta lei ngi la don kane ka jingkyrmen ba ka signboard ka la don te ngi la sngew ban kyntu jur ba dei ban pyntrei noh kham kloi. Sngew don bok namar phi la wan thung ïa kane ka signboard, la wan wah naduh u snem 20 tarik u Khatwei snem 2019. Nga jingshisha kato ka signboard ka la pyntrei kam noh, ki la kmen ki shnong ki thaw, ki la ong ne te ka la poi ka la ai ka sorkar ka scheme PMGSY de shu sngewtynnat la thew se kine ki kontrak ki shu wan wah tang ka signboard. La poi da la poi khaw ration ar lai sien saw sien ruh hap pyrta da shnong ïa ïa shnong namar la hachi ki paidbah nongshong shnong jynjar ban ïa shim khaw ration ha kiwei shnong ne ha ban pynpoi beit ha u dealer. Te bym ban shu hap ïa mih ki ngi ki paidbah shnong ban ïa tih la lai sien saw sien tang ba tang ban lait ki trok ym ïa ki kali rit.